mai. Nga pule ïa ki comments em. Ngam peit hi da ka video ruh, nga shu peit tang khyndiat hynrei bun ba nga pule ïa ki comments. Ma nga o, phi la dep peit, phi la ïohi ki comments, phi la ïohi ka jingkren jong uto. Ki kaei kato ruh ym tip hi re. Ym ju pynsngap hi re ki briew ba shu ai beit tang ba kin kem lah biang shu pynsngap hi re. Hito, hito. Peit ïa kato mynne ba nga kren kumto la dep mih hapoh YouTube, ai kan poi haduh khmat jong u. Nang ba un sngewthuh. Lada ym pat sngewthuh to ong biang, nga sa kren biang sa da kawei ruh, me ruh pyllait biang. Me kren nyngkong ruh nga dang ïasaid, me kren ba ar ruh nga dang ïasaid. Te me kwah kren sa kaei? Uto no ai case nga, me kwah kren sa kaei? Me tang ïa kawei ka briew kaba leh sniew. Wat ma nga ba shem jingjar haduh katne ruh ngam leit pan, ngam ju ap re kita ki aiñ. Ma me, me leit ai case. Me la sngewkhan ba me leit ai case, hynrei me dang ap ïa ki aiñ. Ka jingmut aïu men ap ïa ki aiñ? Me kwah jingïarap palat na ki aiñ. Me ai case ma me te hap ki khlieh ma me kein, ym dei re ban ap ïa kita ki aiñ. Haba me kwah ban ai case te me hap ban ap hi re ïa kita ki aiñ. Haduh mynta ruh mem pat wan kem re te. Me ap ïa ki aiñ balei ba me mut ban pan jingïarap ïa ka bai kali, ïa ka bai flight na ki aiñ. Kata te ka shong sa ha me. Uto hito, uto nong ai case ïa nga, kata te ka shong sa ha me ma. Nga te ban kren ei ei ruh ngam nang shuh, namar nga shu ap tang ban shah kem, wat la kata ruh me la pynmih ba nga kop ba nga kem, hynrei ynda la dep ai case me dang ap sa ïa ka aiñ. Balei ka mut ba me mut ban pan jingïarap na ka aiñ ne, me mut ban leh aïu ne, ngam tip re kata. Me mut pan jingïarap ïa ka aiñ ne, ka aiñ ka ai case ïa nga ne, me ai case ma me ne, sngewthuh bha ïa kata. Da ai case ma me te wan kem da ma me, ap da aïu ïa kata ka aiñ. Mut ban sngap noh ruh em, ym lah shah ban sngap. Ïa ka hok la jong ngan ïeng. Ba ngan ïap ruh ngam tieng. Ka jingïap lei ïap tang shisien, im tang shisien. Ne me kwah ban me ap ïa kata ka aïu, me ap ïa kata ka aiñ ba kan wan shaw ïa nga, ba kan wan shaw ïa nga, kata ka aiñ, me ap ïa kata ka aiñ ba kan wan shaw ïa nga, ba me mut ban pynïeng hapoh Shirley Blossom. Sa wan kem kloi, ïoh kut noh ka Shirley Blossom, ïoh duh ïeng ka bep hapoh Shirley Blossom ban phla. Wan ai case, i kum ban kem noh mynta mynta pat. Ai case mynta ka jingkhluit ban ai case, i ban kem noh. Ka video ba la dep viral haduh saw snem. Ka video kaba la dep viral haduh saw snem. Hynrei ka case ka dang khih haduh mynta. Ka jingmut aïu kata? Naduh saw snem nga la viral ka video, ym don ba kem. La dap saw snem mynta, me kem, la dap saw snem mynta, me balei mem kem naduh nyngkong ki sngi, me leit ai case leh aïu hapoh ar taïew lai taïew mynta mem pat nud ban wan kem. La dep ïohi biang ïa kato ba me la dep ai case, me kren sa uto nongsan hima, me ong ba men ap sa ïa ka aiñ. Ba kan ai kan treikam. Balei me kwah jingïarap na ka aiñ? Ba ka bep, ka shisien wan ka bep hapoh Meghalaya men ap ïa ka aiñ. Ïa kata ka aiñ, wan kem lypa mynta, ym pat long ka Shirley Blossom, ka la ïan kut Shirley Blossom mynta lei men sa ïa batat. Mano shuh ban sngap. Ai ba ngan ïeng khnang to hapoh Shirley Blossom, ba ngan ïeng hato khmat jong kito ki paidbah Shirley Blossom jong me, ba me ai case ïa nga. Wan kren ban ai case ïa nga, i kum ban kem noh mynta mynta lane lashai lashai ban kem noh, ym slem shuh. Bad la ïohi biang pat kane u bym lah re ban kem, ong pat ap sa ïa ka aiñ, balei kwah jingïarap na ka aiñ. Ai case leh aïu khlem da ki kam, ai case leh aïu khlem da ki kam, ban shu bai rai ïa la jong ka dur khmat, ban shu bai rai ïa la ka jong ka lynñieng, ban shu thad burom ïa la ka jong ka family, ba nga dei uta u briew ba khlaiñ, ban shu ai case u dei u briew uba treikam.